Nagabenta ke khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilongi khubor bam tagasni. Kakin hun kinos men gasni balang kala IT de kador khas sheka menteri badawa ru ban kenyap no ya gajingpin na khot thep kam contract malapin mi da katnan. Kani kakin hun kila dawai ka menteri katnat ka koi ka kya kong emprining do ban pendu no ya gajing thungkam contract ya kinos hapo ka jilla Henry ban thungkam pura bet no eki nang ni shikman. Hagador khas kinos kila kentui ka menteri katnat ka koi ka kya ban pinstet ban pinna ya ka result. Nalor kani kinos kila dawa na ka menteri katnat ka koi ka kya ban pinjalan ya ka karta ban ha ka ju ka por ban pin phai biang ya ka pisa jong itu ki bathep kam ha ka por khot thep kam contract. Ngidawa bandai ban pendam ya kajing thep kam contract rei ban pelong bet da kajing thep kam bapura permanent ya kinos khnang ban pudi kana baka kam bagi trei kanong ka baskem na ka benta baro ki bayo ka kam ong ka dor khas. Ngidawa bandai ban thep kam kat kum kajing la merin kinong thep kam bat ban pudi kana batang ki badai hok ban yo ki dei ban sha thung kam kala benram. Kinos kila dawa badai ban pentik naru bagaru kam pelong exmen kadai banong kabakut basuba da kabapin biang bor pahara ha kapor batho exam. Dai ban pinna pat ba iki kerteng jung kibayo bat bom yo ya kakam haringkat ki marks bagi samla thep kam ki yo ha ka exmen ban pentik na bagaru kam thep kam kalong kabakut bat kabasuba. Jong ka tu ka jingya kendo jungi ka balong ha ka khat khandai terik jong nu benai. Kumta I madam ila khot biang ngi ka bangin ya kendo menta ka singi but hadin jo ka jingi kendo ka menta singi ngila yo e ka ban discuss shibun ki points ki bayadai bat ka recent recruitment ha ka bayadai ba ka recent recruitment kumbang ngila arai ba kan ya be kumtu kumba ka dai ban ya kata kalong laispa arfusantli kito ki contractual nurses kiba strictly kiba ki nakaliang jong ka finance department kila sanction ye kitu ki post nakabenta ye ka bakin trei hapo ki FRU HDUs PIKU OT bat kumta ter kiba ka state government kala play thamai hakini kisnem te kumta nakaliang jungi ngila sha be bakatuka bakitu ki post kinya bakatuka exam kanya be kumbagalong kumbakila advertise ka praterik jong banai benyo but Henry kawai ka jing karpat jongi baka jing dawa jongi na kaliang jongi kalong ba ya kitu ki post kiba laispa arpusantli bakila ipor haduk hadway benai bakin terai tang haduk hadway benai kata ka contractual ka batang haduk hadway benai kemud ya katuka ya kani ka kam kimdei ban extension hadin joka hadway benai Henry bikin ya le ya ka bakin recruit daki permanent staff lane da ka regular post na kabenta jongki namar kani ka penshitom ka penjenjari ngi kumki nurse ladaki recruit ladaki extend kamut kanum mi post kanum don ki post lane kinum la ban generate ye ki permanent post ru ladaki continue be ya ka contractual te kumta na kalyang jungi ngi karpat ba ya ka government bakan yale ya ka ban create ya ki post hakaba ya dai bat kiniki laispa arfusantli khnang ban bangi kum kini ki nurse ki balajan put karta thep kamlu bakin yo e kaban apply kaban ya karen halor ka age relaxation taha kabaya de baka age relaxation ngila mention ha kanika last meeting jongi ka khat khandai taring ya katu ki ong ngin haban le debate shwa ngin haban ya karen bat ki several NGOs ai te ya kani ngin sa sort out later te ya kabamenta hi kamut ngi ya kani ka age relaxation kamut kala shu sakut be kumtu kumbakalong te bat ha kabaya dei bat ka post ka permanent post kilakular ba ya ka regular post kin advertise no by the end of July lene by first week of August bakin advertise no ay kita ki post kabalong 164 regular post jong ki staff nurse but 68 regular post jong ki ANM but nalor kata ngilayo lo ka banya keren ha kabaya dai bat ka bat kini ka jing refund ya ka pisa ya ka tu ka exam fees
Te hakabaya dei ba katu te nakaliang jong i ong ba na man ki exam ngi ban siu ya kapisa te kinumla shu e ka ban refund. Te hakabaya dei bat ngiru ngimla ban force ka government pakan refund. Te kumta nakaliang jungi ngi kerpat ba kani kalong kum ka examination fee bangi shat you bangi shat submit apo school le ai kum tu te kani ru kan ya bi kum ta hi kamut once ba la siu kamut kumla shu ban refund te tang kata hingi yo e kabanya keren but ha kabaya dei bat kiwai nga kerpat ya kini kiwai do e kabakin ong la teng jonga kade sumalang jana te hakaba yade bat kiwi kijingkran kawe kade ba kumbang ila dawa ngi kwa en taka exam akan long kabaya hok kabaya ti te ngila kran bi madam ba kide ban penpau do ki teng jongi baru ki batho ya ke exam la ki long ki ba la ban job ya kan exam bat ki tur ki ba fail bat ki ba pass te ngila si madam ba in penpau do ki teng jongi ya kata ila confirm but insale kata ya kawe kadiba the exam based on OFR sheet ya kanya ka timely declaration of result ya kataru kila confirm ba within 72 hours kinyale ban pendi ya ka result jani nur ba kanya ka recruitment kan ya shakman but kan datang hapo katwe banai te nakalian jungki ki ong ba kila ban extend ka syong haka appraisal bat ka performance jungki kumno kitray ya kataru ngila kerpar liat ekiba kadai bandong but strictly within 11 months dia kata ki om bakin sa they will work out on it